parlok kani kadai kasngi bakat dua jonga Paris finally kani kadai ka jaka ka bangasa nganam klet syu kumbanga ong siai ong ban menta ngala jan one shao daka Uber daka kali Toyota ti satang kumba shimene di insa one shao hangi bat ngan sa mes kani jaka halamarwe ngadon sharinong way bat kalong ka ba yo jing kaya nga ha ka bangawan shani marwe bat ngan sa thui pi yaki ki jing hikai bat yaki kita ki do and don'ts ki ba pide ban le bat pide ban nom le tada pidon shabal til nang ye page ban nang ye page pen kod ban nang ye page ha ka wei ka video ru ka bangan sa pen mi ya kata ka jing kren jonga andang la dan bat ibe ban ki de ki jing men toy yang ya pi hi ha ka bakat du ngala poi hang ni ha ko kali ti marwe ngan ha ban travel si airport ban ngala mi nang ni na po jaka bangsa kalong kai ka ba hari nang way tuma miskan hi tang ba daka ubang ngala sim dan ba kin in paisuk yang ti tanggat kai ti da pipe yang ni Paris ki buan ba ki underground road ti but kedap daki traffic sudah nganang mudon traffic ki hendai ke traffic ti lapalat ti kinu bawan dia wat nampet tang bakade ka surok ka bahe hendai dapat ru ya ka traffic nama shani ka electric traffic na kata ka don be ha kanu ka bentaru ti hendai ka shai ka beneng ka itnat wala dala mi ru ka beneng shini ka shai ba nama ba kuat. Thank you uncle. Thank you. Bye bye. Bye bye. Ti ketika li ke balawan sya nga kalale ban ite I ba ilang ibayarap pahat ti panlo ke baningkong ngala ru mahakan dia tagiet mas pau hadu khat riu nadan kam ban hat ban check in no mta dengan pek ngan check in hang no bat ha bat nga ha ban lek pe ya ka check in ka ba khat pha ti sha khat riu ma kila chin che ka khat riu ti nga ha ban I wat menta bat marui kan ha le kam set yo sha ka flight lo ba dile lepa ti kani ka international check in ka baling kong kam ha ka bangawan bande marui kan ngai scam makan biang lu kan sada ti ha ka bakhat du ngala lab bi kan ka Air India check in but keeping confused ha ni ko international check in ti hendai ha ka du ngala poi milai to ngala le yang pun man shate Qatar bat ngala bakla kade ka hendai ngala di ban yo rung na du menni namar ngam tip bakan dai kani ite I nong kedau bakla ti kedau khamstai hendai ngala poi ba hang finally dan bakhi tinga happen pen iya ka passport bat ya ka tiket hang ni ti ka way ka process kala dep kata ka bag check in ngadon asli ki bag bat ngala dep ai hang tu ha khamat ti mentangan ha ban le special immigration officer ban stamp ba ngan mi na nangina Paris cha Delhi India I'm coming home ti mentang ngala dan hang ni ha immigration bat nga habit kili ngadon kam stamp em ti mentang ngala ayo hang ni ya ka departed nang ni na po Paris bat sibet dala po ha India ru nga haban ai ya ka tu ka departure mangan confirm mangala poi ti andala dep ya ka tu ka immigration nganang mud dan kamban stamp immigration dan bak hipat banga lek kilihi bat nga confirm ba ho dan kam ya baro ki passenger dei tangki bawan kai hendai ba mi nang ni ru ma dei tangki ba arrive hendai dei ba depart dan kam tingala dep ki kam sakawai bangan check in yakini ki security check in ma yakini ki tia kom ki battery ti sa ini bag ngan sa le ba yala dia ban check in ti ngala poi ni but kalong ga jakabi tenat ha bat ngangai scam bangan sa poi biang pol na mga lami kam kloy hiru
cái tên nát ha có painting hàng nghe wow kat tu pai bang ala dep saya ka third step ka first step ka deban check in yaki bags the second step kalong immigration third step ka deka security check tinggal dep check hang te bat kalong apply yang abangan yo imo hang ti kila long advance ha namar bele lada pi check in le ya ka security check kim le ashu daki tiar mo kembali ke India jungi kat ba hang ni kila shu install be daki tu ki baju install he ki airport jungi bat kim ju check shu ni jingi tenat bat ni shu scan hi be yala dia bat kala along ti kim undan shu ba ban wan pendainar yang ima kuman shu ang no ha India jungi ti ki shu pendainar sha ai hadu ba kuman ong mo ikam akor penban karu komle ki brio le hang ni pat kalong aduan si siya ba instant siya ba mentam dono ktai bat ngalap poi sukang ni ka ngalap menta ka jinga pera preng ka India launch bat ka in Paris launch mo ka bangi siya ya Shanghai bangi bami ti hang ni ti kalong ka ba itanat bat ipo ipeng ba pe ka kham style ba kat ba jong ka India jungi pat ka shulong bet kum na internet ban ka yeng ban ya ka jaka shong hang te mo kam da long grand than kat ba ni te ka long grand ha da POE te ka kham internet ka ni ban ya ka India jungi ma e pai ba da POE ka te ka line Air India but ka delay hadu kumba ya ka ba mentala delay shi kenta ban ni day ban poi hapo flight nyaw shi teng day menta crash teng ngadang dan hangi ban ngadang yang lan ban ngayang lan be haba khadu ngan mangat hat ban yang penjerong di nganong last passenger ban nomor 1 suk ban yo bun Paul ban Shanghai ban yo le ki video bat phi de pe hang ni dang don byang hi ki lain de ngan le kham shibet wala da delay ka nu ru ki brio hi ya ka Air India ki employ bha bet ban jet mo na do plashem le ki utata ma Tata company te kila ayuba ken kila kham demand bha banya ka Vistara na madan atli ki flight ka bana Delhi sha Paris na Paris sha Delhi ka ta ka Air India bat ka Vistara tela da pi pack ka Air India ka long full pack but ki bona ki passenger ha ka Air India ye menta finally ngala ban verify ki documents but ngan late no sha po flight menta ye ha ba khadu ngala po ya ni po jaka pangansyon kasi kalong kababiyak ngayon hapit din but tinggal sebenarnya lagi dengan one national ngayon siya maging voice of but see you in India di palong mentang nga ami na po airport jing had lapalan di pinyo iyan ni kita international transfer kamut nga haban tak stamp yang nak immigration officer ti dadap nantu kamu ngala la luit kan ka jing let you manjong immigration baggage ha bedum ti kani ka de ka last step yang bangan mi no nang ni na airport but bangan namdan kanu ka jing thot nga hapan pin i hang ni ngala apoy ha India. Good morning ya ki paro ki baju kerja ni kani ka YouTube channel di menta kasing kalong kasing ka comment yang asyik kat day bangan mi no na kani ka nong ba Delhi ko mapitib hiya kising ki ba alen ngadon siya Paris po France di kani kasing kalong kasingi ka ba kerpang yang ba ngan yo ban let no siya layeng but di ngan sa yo ka way ka surprise but ngan sa pen but pen tip ya pi ka kata ka surprise jo nga menta kasi ka ba ngan yo menta ha ka ba menta bro at yo ngala klam kata ka
situation ma ngala em claim ita but pinsa te bhi ke ai kata ka surprise ka ba ngan sa pen iya phi anda ngala poi hapo Guwahati airport lani ngala poi hapo Shillong ngan sa pen iya phi ke ai kata ka surprise but kadi kasngi ka bakamen nga bangan yo banet phayeng ban yo banet salary khasi jongi bat ngan ti tangkat tahi ngan saya syam pi haka Delhi airport nanti pada waktu ngala mi napo jitre but kalau pasok bahaya ngi airport Delhi bagi lecture shuru na marwa kidon ki app pero na ban ko Delhi dan ka Uber Ola ki Rapido ki Blue ti pun jadi kamu mat kilong kedua kamdaran kalau batat di second na bagi transportation sini dan repair but nada feedback mo nada pi compare apa Shillong sini bat sini ka tat ka traveling sini wat ada don marway ru kadang tat sini henry Shillong sini bat letang 10 kilometers 8 kilometers ru kila remha marba kila hab sheme ka dor books ngi bet mo kalba shani ba di kalong batat bha di lada phiwan shani japo Delhi la ne lami phimi apa jong ka jala so pha ban ya download hi app kum ka Uber Ola di kana ma pinjo matsuk ya ka lekawan ka jong phi ti parlok ka we ngan update ya phi bat ngan hikaya phi balada phisngau ba ka bag jong phi ka khiam wa bat ka tam palat ya ka khatsan kilo so bha ban penon kam ya ka ni ka machine khanang ba phintip ba ka khia ni komno ya ka khatsan balada tam ya khatsan kilo hapsiu ka jonga ka don tang khatsan kilo san span ru program ti ngatrai kam dalile than namar kam patam than hadu kata kata tingin ya page bin kin ngandan kam siu ni em ti katu kalong kani ka machine hani wrapping ru gile ngasngau ki shimya ka komban ru spa tingka ti kalong ka ikai ka badon kam ba kani ka section hang ni ka e waiting lani ka enwrap ti phila ban shimya kani ka kabu ba phin thau ya ka jingkhia jong ka bag lani ka trolley ladi bat lada POE kim don kam ban siu ba don nong abi hang ni phila ban thau hi daladi ladi ma ti pai ba da P1 hang ni po Delhi airport sang bhaban wan kham kloi na mar ba ka rukam check in baggage kala pet bhamanta kila ha ban shue yang kim dei shu kitu ki ba shu shang ha po check in kum ba jule mana ka kwat nadu national hadu international ti subha ban wan kham kloi mo ya phi miss a ka flight After this, I have to do my security check. Yes, ma'am. So I do not need to do the same before. No, ma'am. Since when it was changing? Ma'am, वो boarding pass दिखाना ma'am. Wait. Ti minta ila scan ye kani ka pass jonga. But ila scan. Ti kala late ka bag. Ti parlok mentan hang te security check ngala haban. Jang kumba khatsan apo minute amal banga kumbu e ka siki ni ki Slovenia mo ki bawanda na Paris ba ki don kinil kata sru ti imsha ken ba ka de kenal ti le kumno haban shu pendukut na ikitu ka tari ka badan hanil kata ti finally gila sya ba lalong man check in ti kawengan ajing kaya pi bawa nambuk kita ribat khamtam ki nail cutter mo lan ki jing khap to sem kim dei ban longnar ti ki give ai ru kim dei ban bu hapo cabin bag namar ba ki longnar bat yo ki sha ban sha x-ray hang te bat ki lap kin nam sha re ban pendung hapo ti tang kata hi pa ba ka ben thoi pi ti khublei sibot parlok ngala poi san hang ni ha Guwahati airport but kat nu kami sing bat komen bangan jolit no inshallah Shillong sayang lajong but ngangit scam ba ibi and I surprise nga da ka ba in one show but
kanu kajing comment bangalap poisuk poisan mo but nga ay ngoyog day try kindat ba lapin poisuk poisan niya nga but nga layo siya kata ka safe flight ti ngan pen iya pisa ispang ilay bib in one show ni emi nga but see you Say lawan. Ni ngalaap. Les lang. Ya. Nah, dia mana yang ngalaap. ba dili ko flight niya Tiam tang le kendo ibi ini ya. ka surprise nga layo siya nga naman one show ra Damuan ngan nem no. nga nahawan maroy. You're the best surprise, babe. You're the best. Ti ya no Kaya sekali kayang kali. stage po parking. Pet parlok lah da one siya magkanaru sa BA sulong cameraman. Kat Ate, bakat rolling nga haban yahi. Aba ngatang le vlog step hiap kenyat hiam ya ka tiar dan kenyat manga tiar ra ngan le vlogs. Menta embek nga laso singa yung na mga layo. Le vlog lang bat pi. Henry ti nga dung vlog may maroy station pares.